Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka channel kane ka por. Te mynta nga la poi sha kane ka pung ba pynlong ïa ka competition lashai. Te ka jaka ka dang bun. Te haduh mynta ka por 5 baje ka dang kylluid ka jaka. Te sngewbha ïa wan ha kane ka jaka namar phi ïohi bun shatai shatai ki bym pat buh jaka. Lada phi leit peit ïa u shatai ka ba ki tah dang don tang katto katne. Ym pat da bun than kiba wan tah sniew ïa u shatai ka. Namar duna kiba wan khwai mynta. Haduh mynta ka por 5 baje. Te kane kawei ka pung. Wat pynshai ïa phi da u bus stand bad la thoh ïa i 14 tarik. Peit hangto ma. Bad uto ïa jaka jong phi uto ba rong siang. Rong blue uto phi lah ban tah por ïa jong phi la sha u set ynda ki volunteer jong phi la shet. Ki volunteer jong phi la shet jong phi. Don ba u bus buh shatai ka. Dang don tang ha jaka jong kane ka liang jong sha farm Sepngi. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei paralok rawan lada phi wan lashai mynstep ruh phi dang ïoh ka jaka. Te na ka liang ki nongpynïaid ki la ong ba ka dang duna ki nongwan ïashim bynta ha kane ka fishing competition. Te kumba phi la ïohi ïa ki prize ki long 5 lak kaba nyngkong bad kumta ter ter. Te kumba nga la pynbna ha kane ka, ha kine ki taïew kiba la dep ruh, te ha kine ki sngi kiba la dep ruh nga dang pynbna. Hynrei mynta nga la leit peit ki da lade ïa kane ka jaka. Bad ka pung ruh ka dei kaba itynnad, lada phi kwah ban ïohi sngewbha leit ïashim bynta ha kane namar ba phi lah ban ïohi shai ïa ka jinglong jong ka pung. Ki jaka shong ruh la ïa buh bad ym pat don pung trai hapoh West Khasi Hills kum kane ka pung. Namar la pynbiang na dong sha dong, ym kum kiwei kiwei te ki long kiba ïa shong sha madan lane sha khyndew, hynrei ha kane ka pung la ïa buh da ka simen, la shna jaka shong da ka simen. Bad phi la ïohi hi ïa une uba phin buh ïa u rwiang khwai, te la ïa buh da u narot. Te lada phi peit nangne sha katai ka liang jong katai kaba la shna kum ka jingkieng. Tu ruh ka dang duna ki briew kiba wan buh ïa u shatai kar. Te lada phi wan lashai dang step, ïoh lehse ki bym tip ïa ka lynti lada poi sha Nongstoiñ. Sngewbha sa kylli na Nongstoiñ. Kane ka jaka ka dei ha Nongjylliew, West Khasi Hills. Te ngan pyni ïa phi sa shiphang sha katei ka liang jong katei kawei ka pung kaba kham rit. Peit kine ki jaka kine ruh ki dang duna. Ki don tang wei arngut kiba la buh ïa ki jaka ban tah ïa une u shatai kar. Peit kane ka liang jong kane kaba kut jong kane ka jingkieng ruh ym pat don. Tang don tang uwei lane ar. Yaw yaw. Te lada phi peit ïa kane shaphang jong kane shaphang mihngi. Dang bun ka jaka ba phi kwah ban wan buh ïa ki jaka. Lada phi leit mynta ruh dang ïoh. Ka dang biang mynta. Ïoh lehse lada phi wan lashai mynstep ruh ka dang biang. Peit lada phi ïohi ki dohkha ba ïaid. Ka dohkha ruh phi la theh haduh 1 ton 16 kilo. Te kane ka liang kane ym pat don ba buh ïa u shatai kar. Kane ter ter shaduh shatai. Tai post jong tu ban buh ïa tu light. Te ym pat buh, ym pat don ba tah shatai kar uwei. Chu hanei, chu hatei, chu hanei, chu hatei, hanei. Te dei ka la mai bon, te mai don. Te kane la don wei ar ngut kiba ktah ïa u striker. Ym pat da bun than. Peit ngan pyni ïa phi kawei ka dohkha kaba ïaid kham shajrong, peit katu kaba heh. Nga tharai phi ïohi. Ar ta ki en. Te mynta poi sha une u pung ba sha khlieh rit khyndiat. Ka la shu bam tang ban kdang, kan la shong thiah ri noh ha kane ka, ha kine ki jaka ba la dep buh ri u post hangne ka lynti. Te lehse kane ka Slow Khlieh nong, ki dohkha kin shong hangne, te Slow Khlieh lashai la ka jia pynpynit jingbam, kin shong pyngngad nong te namar ba ki la kdang palat. Te dei na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba wat nym pynai jingbam ei ei, khnang ki dohkha kin mih beit sha lait, ba kin wanrah jingbam jong phi. Lada phi ai jingbam lypa, kam long. Kane ka dei ka jingkyrpad na ka office. Sngewbha, ynda phi la dep ïoh ki jaka ruh, ngi noh, ngi la dep ïoh ki jaka, ngi noh, wan shongkai noh shane shaneng. Lada ki paralok kiba dang sha poi, ki la pynleit ïa ki jaka ha kine ki jaka kiba dang ai. Namar ïa kine ki dohkha ai bam mynta la naduh 6 tarik haduh mynta. Peit tei haduh tei ta pdeng peit. Te ha kane ka por ki, ïa ki rawon ruh ki la mana ba ym bit ban ai bam mynta. Peit kine ki mynmoit haduh habar bro. Lada phi ai bam mynta, ïoh lehse ka long kumno kumno lashai te ka wanrah ïa ka jing. Oi. Sngew i, ha iwei hadien iwei ba, oh, phin khnum ba, oh, kam dai kumta, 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 hynrei ki la mana lypa ba ïa kiba ai jingbam haduh mynta ngim shah, lada ngi lap te ngin hap shim katkum ka Peit kane, kum peit. Peit. Ki nongpynïaid. Peit ki dohkha. Tang ba ha ka kamera ym lah ban da ïohi. Hynrei lah ban ïohi ba ki ïaid. Kane ka jaka dang bun jaka namar kine ym pat buh striker. Lada peit ki dang don tang kumba katto katne striker ha kane ka pung, ym pat da bun. Te nga khot nga wer ïa phi, ïa wan, ïa wan ha kane ka fishing competition ba la pynïaid da i Bah Boni Jyrwa. Bad nangne shadien ruh sdang don ki notice ba ngan pyllait, ba ngan phah sha phi, ba ngan pynshai sha phi ba la pynïaid hi da i Bah Boni hi ïa kane ka fishing competition. Ka lah ban dei ha kane ka jingim ka pung. Te peit ki dohkha. Te tang kumta nga tharai paralok, khublei shibun. Ngin sa ïakren pat ha kawei pat ka video.